Kum kajinya dan ketilang hak kajing rakhe ya ka World Environment Day ka seng samlash nong tenghor hak singi sajain kelapan long ya ka program bekerpang hak te snong dak bapen kre lupai kita riding so bat kiding kwai. Haswa bantung ya kita riding so kum kiding so ping so manir so kentoy kwai bat kelapan long ya kajinya lang balingkot hak ka bala penyait dau presiden jong te seng samla. Hak ketika sengi ubak kepi pangyang ubre unong ai buit jong seng samla. Ulai don rengkat hak ka balu airu ka jiman syai hak ka badai. Berkejiman toy nakabapen jerngam ya kamariang daki dingso berkiding kwai. So kabanin kong gani gasnong jungi hindi ban klet hapo ka mekhalia bur kawai kladai kawai ni kisnong kamangi ong ka model village mo model village. So kani ka model village kat kum ka ba Prime Minister ng India, Chief Minister juga Meghalaya, ibu kalong gani. Bati ban long kasnong thaikan ong model. Kasnong ka ba long luksa babha habaro kiliang ya kiparanong sumsunong te kasing sama snong hangni ngai kublay na mar men simsnem men arsnem malai snem ru kilale ke kam babha wei kili pen khu gi umtong umdi ar pe kili kiding ki bathung ha kane ka area snong kili kiding balawan kede ke bakti ke chongki ka ba menta ka sipat ile sa ka wei pada ka phang baka thong jungi ka snong kum ka model village kalong kawai ban ka jing khuj ka jing suba ka snong bur kawai te ngai im ne step ki dei ki sing long kmin dai ki laya sar ya kane ka nanti bur kawai agane ka environment day hoj ka dei ka lockdown apeng ki ya khun ya kane ka jing pang ila le distancing ila le mask off ya kini ki ya ka dur khmat ka jongi yang tang ya yeng kumni ar meter wai din wai te mta ka si pada ngin thung sini ki ding